India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kinong thau an kid khat katanat ka kot ka khya kila kintu ya ka sarkar bikinam pinya khlat ya ki khna ki bayabit ya ka jingpang covid khat khandai na ki me ki pa jongki hakapor bikhaban pinchong jangai but ai sumar halor kani ka jingpang wat hadian ba ka Hong Kong klaik sat batte lakam ya ka jing saphriang jong ka jingpang covid khat khandai na kalyang ka kin hun 3 months ngobha hapo kani ka sorba kalakam bahadu 8,000 ngut ki khna ki bahapo ka shipos nam karta kilay bit ya kani ka jingpang kilay pinya khlat no nilaki jong ki mi ki pa nadu kini ki hendriu tayaw balala hadian bikila sha sumar hapo ki hospital wat lakam shim ladan ka jingpin pina diki bor sarkar halor ka jingdan jong kini ki khna ki bebit ya kani ka jingpang hendrai ki bor pinya ka hospital kila kintu ki bor sarkar bakin pinbiang iki lajing ada na kabenta kitu ki longying ki besyak ta khnang bakan penlat iki na kajing snow obo kho kani ka kai phot kalawan long hadin bikinong thauan ki dukhat katanat ka kot ka khya bat ki kinhun ki bkhmi halor ki jing syak ta hakabor perkhat perdan kila kintu ek sarkar bakam de ban pinya khlat ki khunrit ki besyak ta hakani ki jing pang na ki me ki pa hakapor pinchong jangai bat hakapor baje ai jing sumariki om kilat pathai khubor ka Dr. Lucy Lord, Executive Chair of Mental Health Charity in Hong Kong, kalayatho lingba jangkalat pathai khubor bikidan hado kumba 6,000 hado 8,000 ngut ki khna kibla sha panya khlat na ki kimi ki pa nadu kini ki hendriu tayo balala haba palat khandai 4% kidin po kilong yeng long sem jong kathan dalor kata kala kamru bakumba lai 4% ni kinong pang kilami no na Hong Kong mar ka jings area bikin sha pin kinria no na laki khun ki kiti khubor la yatho bakadan kawe long kami ke belai po arsnem kerta kabla sha pinya khlat no na ka khun kin thei ke badang khatwi banai kabla dan hapdeng ke jing sumar hapo ko hospital hadien ke jing ya bit ya ke jing pang covid khat khandai hadu hnyo smi kin thi